Synjuk ki Samla Katholik Nativity Parish Mawkyrwat Shillong Unit, ha ka 6 tarik u Jylliew ka la pynlong ïa ka jingthung ding ha ka shnong Laitmynsang Mawkynrew Block. Ha kane ka sngi ki samla ha ryngkat ki nongshong shnong ki la trei lang ban pynneh pynsah ïa ka mei mariang bad la sdang ïa kane ka sngi da ka program ba lyngkot ha kaba la ïadon lang ruh ka Kong Valentina T Lamare, Block Project Manager, Make Life BPMU Mawkynrew, kaba la kyntu kynpham ïa ki samla bad ruh ïa ki nongshong shnong halor ka jingdonkam ban pynneh pynsah ïa ki khlaw ki btap na ka bynta ka lawei ka ban wan. Ha kane ka sngi la ïoh ruh ïa ka jingkren na u Sordar Shnong u Bah Shot Nongrim, nangta na u Secretary Shnong bad kumjuh ruh na ka Kong Aitihun Suting, Member Village Organization Laitmynsang. Ha kane ka sngi ïa ki samla jong ka Mawkyrwat Parish Shillong Unit la synran lang da u Father Aibor Nongsiej, Spiritual Director, u Bah John Gilbert Nonglong, nongai buit jong ka Synjuk, u Bah Albert Marwein, u Bah Donbalak Marwein, u samla Redingstar Snaitang, u samla Wellboxer Lyngkhoi, ki nongïalam shnong bad kumjuh ruh ki samla na ka parish bad ki nongshong shnong kiba la wan ban ïashim bynta lang. Wat la u slap ruh ki samla jong ka Mawkyrwat Parish ba sah Shillong ki trei shitom ki trei peit. Ani. I lam shatri beit. Or i thung dih i lam shatri beit ne. Ne de por dang pitlu. I kong Aiti. Thung kano tylli ding? Ni, thung 10 tylli man. 10 tylli. Ani. Chi rua. Hi, samla chi, i lam shatri beit de. I lam bat kor ni. Kine arngut shu ïakynduh trai. Phi kam re. Ïa thung dih de re ïakynduh. Ni wei de ani la da pynkhreh bha raincoat. Kine ki chenglain. Ek do ek. Sei te chikrup. So romantic kata ka bneng, kata ka. Ani ma. I lam kan ne ta par. U slap jingkyrkhu. Ne, ne, top ha. Te chikrup. Te sa chikrup. Te chikrup. Sa te chikrup. Ei, te ba tu bai nga. Hap. Put jong ne, wan ïa. Oh, wan odoi sa. Wan baroh khoit hangne na ka liang jong ka BPMU ka jong ngi. Hynrei khublei shibun eh ïa ka jingwan ka jong phi, ka jingïalam ka jong phi ryngkat bad i advisor jong phi ba la ïadon ryngkat mynta ka sngi. Kumjuh ruh ki samla kynthei bad shynrang kiba ïadon bynta lang ha kane ka sngi. Nga tip ka Saturday ka dei ka busy day. Everyone want to be at home. Mo, dei student ne, dei ba la trei ne, dei mano mano. Everyone want to be at home. Khot ka Community Based Forest Management and Livelihood Improvement Project in Meghalaya. Mo, da ka phareng, haba ïadei bad ka ktien Khasi ngi Bun na ki samla, pass matric, ynda ki la dep ïa class 12, ki la phet noh na shnong, ki la ïa poi noh sha Shillong ban wad ïa ka jingnang jingstad. jur ban trei kam ki jam. Te kumta ha u 2019 ngi la form ïa ka unit bad ngi la ïa pyntyllun ïa ki kam haduh mynta. Te kaei kaba ngi ju leh man la u bnai ngi ju don ka jingïakynduh lang, ngi don ka jingïakynduh lang, ka Mass Bakhuid, ynda ngi don ki meeting, ngi don ruh ki touring program kiba ngi ju pynlong, ngi don ruh ki jingleh kam isynei. Te mynta u snem kumba nga la ong ïa phi ha ka general meeting ngi ong to ngin leh noh kaei kaei kaba pher mynta u snem. Te da ka jingïabeit lang ngi ong namar ba kum ki samla, hooid ngi dei ki samla jong ka balang, hynrei ban ong ba ngin shu ïakut tang hi mane kam pat sngewbiang. Kam pat sngewbiang, te kumta ngi ong to ngin leh ei ei noh kaba kham pher mynta u snem bad ngi la ïabeit jingmut lang ba ngin ïarakhe ïa kane ka World Environment Day jong mynta u snem. Te ngi la ïabeit jingmut lang bad ngi la pan jingbit nyngkong eh na i BPM bad da ka jingkmen i la ai lad ïa ngi ba ngin leh ïa kane ka program. Kumjuh ruh ngi la ïakren la ïakynduh sa ba ki nongshong shnong, i Sordar VCF bad ki la pdiang da ka jingkmen. Kumta ngi la ïa pynbeit bad ïa poi lang ha kane ka sngi. Bun ngi la tip kaei ka jingmyntoi kaba ngi ïoh na ka mariang, ngim da donkam shuh ban batai ïa kata kiei ki jingmyntoi ba ngi ïoh. Hynrei kaba kham kongsan ïa ngi ka long kumno ba ngin sumar ïa ka, kumno ba ngin practice ïa ka man la ka sngi. Ngi tip kumba ong mynne i secretary, bun ngi leh khnang. Wat la ngi la tip ïa ka jingmyntoi na ka mariang hynrei bun ngi leh khnang. Te kumta to ngin ïa pyrshang, to ngin ïa pyrshang khamtam kum ki samla. Lada ngi don ha kino kino ki bynta, ngi don ha ki jingpule, ngi don ha ki kam ki jam, ngi dei ban kynmaw ba ngin burom ïa ka mei mariang. Ym dei tang mynta ka sngi, bun lada ngi rakhe ïa ka World Environment Day ngi thung te u dieng tang ha kato ka sngi bad ngi klet noh pat de ïa ka sngi kaba bud. Te kumta kum ki samla, kyrpang ïa ki samla, nga khot nga wer ïa phi, sngewbha ba ngin don ka jingkitkhlieh, don ka jingkitkhlieh na ka bynta ka mei mariang. Ha ka ktien phareng ki ong eco friendly mo. Lada ngi leh kano kano ka kam ruh ngi dei ban shim bad ngi dei ban leh ba kan ym ktah ïa ka mei mariang. Kam kaba burom ïa ka mei mariang kam shoh, kam dei eh tang ba ngin thung dieng. Hynrei kumno ba ngin tyngkai ruh ïa kiba la don lypa bad kumno ba ngin ïada na ka jingjaboh lyngba ki plastik, lyngba kiei kiei kiba ngi pyndonkam man ka sngi. Bun ki briew kiba kren ïeit ïa ka mei mariang haduh katta katta, hynrei mar shu dep kren ka kti ka la bret ïa ki jaboh ki jabain. Te imat kaba ki kren kam don napoh ka dohnud. Te kumta ngi khot ngi wer ïa phi kumjuh ruh ïa ki nongshong shnong ba ngin don ka jingkitkhlieh naduh i kam i barit ban sumar ïa ka mei mariang. Kum ka theme hangtei phi i, inspired by nature for climate for our future. Lada ngi kylla ka jingmut ha Khasi ka long to ngin shim jinghikai na ka mei mariang. Shim jinghikai na ka mei mariang, khamtam ki long kmie ki long kpa kiba la ïohi pynïapher kumno ka long ka mariang ha kine ki por kiba la dep mynshuwa bad ka por kaba mynta. Te na ka bynta ka jingbha, na ka bynta ka jingbiang, jingwan biang ka suiñ bneng normal ngi lah ban ong, to ngin thung dieng, to ngin ïa sumar ïa ka khnang ba kan long ka jingmyntoi na ka bynta ki pateng ki ban wan.